Wat la ka dei ha ka ïing la jong. Ha kaba kut hi, hap hi ka Fran ban pdiang ïa ka tama rupa. Namar ka Sping kam ailad hi ïa ka ba kan shim ïa ka tama ksiar. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Lada dei phi iba dang thymmai, sngewbha seh ban subscribe ïa kane ka channel. Ha ka jingïalehkai final ban ïoh rah ïa ka tama ksiar hapdeng ka Sping pyrshah ïa ka Fran, ka long ka jingïalehkai kaba itynnat bad kaba jwat haduh katta katta. Ha kane ka jingïalehkai, kat haduh shuwa ban kut noh ka 90 minit, bad ha shuwa ba u referee un put pynwai noh ïa ka jingïalehkai, i kumba ka Sping kan ïoh ban rah suk ïa ka tama ksiar sha la ïing la jong. Pynban ka Fran jait ba ka dei ha ka ïing la jong, kam ailad hi ïa ka Sping ba kan ïoh rah suk ïa kane ka tama ksiar. Hynrei haba kut ka extra time, wat la ka Fran ka la pyrshang katba lah ban khanglad ïa ka Sping ha kane ka jingïalehkai, pynban ka Fran ka hap hi ban pyndem ha khmat jong ka Sping ba kan ïoh rah ïa ka tama ksiar na la ïing jong ka Fran ha kane ka Olympic jong mynta u snem 2024. Ha kane ka jingïalehkai, ka long shisha ka jingïalehkai kaba da itynnat haduh katta katta bad kaba lah ban pyndikdik mynsiem ïa ki nongkyrshan jong ka ri Spain bad jong ka Fran. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, dei ka Fran kaba ïoh shuwa ban thep kol lyngba u Milot ha ka minit kaba 11. Hynrei ha ka minit kaba 18, ka Spain ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Lopez. Bad ha ka minit kaba 25, sa shisien u Lopez u la ïoh biang ban thep ïa ka kol pyntam na ka bynta jong ka Spain. Bad tang 3 minit hadien jong kane ka kol, u Baena u la ïoh ban thep ïa ka kol kaba lai na ka bynta jong ka Spain. Kumta haba kut ka kylla step, ka Spain ka la tam ïa ka Fran da 3 la 1 kol. Bad haba wan ban bteng ïa ka jingïalehkai ha ka kylla kaba ar, ka Fran ka la ïoh ban pynphai shi kol lyngba u Akliouche ha ka minit kaba 79. Kumta haduh ka minit kaba 90, ka Fran kam shym lah ban pynphai sa kane ka shi kol jong ka Spain. I kumba ka Spain kan lah ban pynlem ïa ka Fran ha kane ka jingïalehkai haba kut ka 90 minit. Pynban ha ka minit kaba 93, ka la pynlyngnga mynsiem ïa ki nongkyrshan jong ka Spain. Namar ha kane ka minit, ka Fran ka la ïoh ïa ka penalty. Kumta ïa kane ka penalty la wan ban shoot ïa ka da u Mateta. Bad u Mateta um shym pynleh noh ei ïa kane ka kabu kaba u la ïoh. U la pynrung hi jlang ïa ka bol shapoh jong ka kol. Bad dei lyngba kane ka kol, baroh artylli ki team ki la kut noh da ka jingïakhaid haba kut ka 90 minit. Kumta ïa kane ka jingïalehkai la hap ban pynjlan ïa ka sha ka 120 minit. Bad dei ha ka minit kaba 100, u Camello u la ïoh ban thep ïa ka kol pyntam na ka bynta ka Spain ban pynskhem ïa ka jingjop ha kane ka jingïalehkai. Sa shisien u Camello u la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar na ka bynta ka Spain ha shuwa ban kut noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 120 plus 1. Bad haba kut ka jingïalehkai, ka Spain ka la lah ban pynlem ïa ka Fran da 5 la 3 kol ha kane ka jingïalehkai. Wat la ka Fran ka la pyrshang katba lah ban khanglad ïa ka Spain, pynban ha kaba kut hi kam lah shuh ban khanglad ïa ka Spain ba kan ïoh rah ïa ka tama ksiar na kane ka Olympic Paris jong mynta u snem 2024. Bad kumjuh ruh ka Fran ka hap hi ban pdiang ïa ka tama rupa na kane ka Olympic Paris jong mynta u snem ha ka jingïalehkai football. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.